Hakini kisi ki bamenta. Kisap ki pong jong ki khon jong kani ke jela mikalia kamtam ki bana kani ke rilum khasi ba chaintia ki ba khambun hi kim sa su tang hapo yeng lani hakatengkong yeng ke jong ki hnrei bun hi kilami sakhamat ban pen pa per thei ye kisap la kalong hakanu kanu ke benta bat dan ru na pedeng jong ki ba persang pat ban pendan kam ye ki kum kalat yo kam yo jam hakani kita yo UPCN ule kendu yo weu samla khasi ubadan ya kasap thokdur hendrei ubala pendan kam ya kani kasap ko jong u haki babun rukom thokdur rengkat ke jeng osrong tong ini kami ya kasap ko jong niu samla sipor ha kasnong mau kunro sing ha maulai constituency UPCN relate rong ha yang sa jong samla sei borlang yau phnyau usamla ubadan ya kasap thokdur kumbalong lem kiwei uniu samla ru jusung tenat bandroi gidur gi babon jaj lagi long gidur beriau gidur jong gilung kiwa gi bapau jong kari khasi jantia bat kiwei di gidur da ke bapenan kam da ubrut bat kirong kirup ki jingdra ke baju judra bangas tunat mangade ki dikum ki painting ki relief arts nangta ki sculpture nangta ki dan bat kiwe ru ki jingsna ki bang jusna kum ukhra teng ki dan hi kiwe ki belum ki craft arts kum tu te ngajule lang kita ru bat nadu banga sedang mangan draw ru kamot ka debit nadu mangan ngaret hi tu ngaju persang mangan draw ban be hadu mangan lahir te kemud kuntu kat banang mix nam hadian bangla sedang ban he ban sam itu te nastu banga dangdon kam susu ki jingerap mah ki bangan kamtep susu kamha sapang ka at te kidan katu kat ni ru ki artis ki bujuyarap yang ban kidan ru katu ni ki bayarap yang hadian ku ipalai mis palai rendam nangta i aryo ki bujuyarap yang bat kibun ki artis ki bujuyarap yang juya kersan lang yang bangan kam kumno bangan kam nang susu bangan nang kam penyar susu ikan ka kam ke bangan terai bat dingba ki bahayeng hasam ki jo aimen sim dingba ki parlok ki pajor hin barjan marpa dingba ki beriau hi ki baya long ki ba aj kersan ha kan usamla sei borlang yau phnyau pelit jengbot tang ha ka badroi ki dor ki babonjaj ndrei udan sabru ha ka basnai ki tiar ki babonjaj da ka basu osrong bat hangni peni i bakumnu osrong ya kadang miet banbo hakamra songkai daga bapenon kamru gitiar bapen pernai kene kamiet haka kamra kabadum kajing sengau kajonga kabaningkong hi kadebe kabanga ngang sultanat bangan trei kini kam bat ke ke ba kajing sultanat kajonga kalong ba kumdu bangan pen i ya ke ba ngi yo i ki jingmut jong kajing dro kanang bangin kumdu bakan keren segi beriau kan kabaningkong hi kadikata bat kapisa te ka kala banwan hadian ru anda haba hapor baginang sedang hi kajumut kadebe kata
kumno bangin pen i ki brio kumno bangi draw ka baka tu ka jing draw karan ka baka ki brio kin ka baki i ka baka jing draw ka bangi draw ka kamde bang shu draw tang baka ni tanat ne ri ka dadan baka jing mut kan Watlah ka basdang uni usamla upulut por ha ka badroy ki dor ki babon jaj tang da gajing sung tanat ban pen pawi la kasap. Hendrai kanang yat ka porpat kalapen kelaru gajing mut jing perkat jeng u. Ban shimru ya kania kum ka waini kilat kamai. Da ka balik draw bad o shrong ki dor ki babon jaj haki biar haki yang brio. Hang ni pini i bakumno usdang ya kani kakam na ka yeng kemia jeng u ha ka shnong maulai mau tawar. te ka jinglut jing sap te ka dan kat kum ka jat kam te di ka kam ka ba he ka kam lut bun di ka kam ka ba kret kam lut te bun ki jing sedang jing kini ki jing draw ki painting te ka bun ki sedang baik untuk ki lai hajar saneng ki sedang nadu ibarat kan te ki ya tum ta ter te kum bade bat ki sculpture ki relief arts ki turu ki don la ka jong hi ka dor ya ki kam ram gitu kendan amat ki kam bampor bagi ditrai warka kam lat ki tiaru ki kam ram kataru terus koi ka hab le bang hab le banya hab long suki na bangi le kerke Hadu mentak yang ki bau samla sai borlang yau pnyau ula pendep ya ka thok dor bat o shrong haki biar hapo yang ya ka belatep akakten pareng gom ka relief arts ka wei kedai ha ka snong mau yong bat ka wei pat ha mau tawar. ki bede begitu ki juong kita ki relief arts ki de kum ki balong kum ki basu o sharong red ba sharong hapo karo bat kitu ki jingra ki de jingra ki ba ni pen ni o sharong ni pen mi sabahar te ketu kor kum pen mi sabahar ka pen i ba ka pher bat kini ki painting ni mar ka tu kala long kum bangi su o sharong bat kala pher ka jing tanot kala khamya pher bat kitu ki don hi ka jingmot hendrai ki don hi la ka jong mot hendrai ke ba ka sia pher na tang ha kom trekam te ka bang kamsuk yang bangin kan mau dei ladangi ko ban tips pan ki relief arts ni kan mau bangin pe i pisa kita dan kita ki
PGU ang ki relief arts ki don ki ba saya pisah kum ki map kum ki gitu badan apa pisahkan kajing syam ke jong iti kalong ke bai tenat sisa kai man pen ya kajing trei jong i wol banyak khot iet i wol no kai tenat bat kawai ru mi don kajing tenat naladi ban pen i kum kitu kajing sna la ni ban khot ya i ban pen i ya katu kajing sna ha i wol kan ban ai ha i bin trei kan ni ka kam ni kajing lot jing septe ban batai exactly ti ngim la shu tong kala tang bai tiar ru long kala khambun ken te ka bai trei ru jong i wol te sa ki wei ru la don hi ki bela ya rap lem da kum nu te thai kala poi she ki architect ai lo shu khen ke lum ke ngim pat yo exactly ra alak steng da shisha hadian belasaki ki kam bani kti jong nu samla kam tam kini jing dro ba jing o shrong hapo yeng kalong ka ba kam pher shisha bani i bala da ple kum kini kilat kan long shisha ke jing mento ya kum kini ki reu dan sap ban yeng halaki jong ki kejat da ga bapenan kam ya kasap ka bala ai da utrai nong bo nong thau kum kani kisi bangi emdai ni ladangi hai kemat sagabadi bat ikam sarkar ka kham jinjar ni wa bangin kami inti bet bangin syuab bet tang ya ka sarkar ma namar ka sarkar kalom ka kami teng syuab stang ka kami kam dega masuk ma idan kam ban yang di kicat bangin ai jingmut ni sarkar kum bukan pelila pelinti yang ikan te habang idon ka sap ngin pen i bet tengin ai ngin pan jingmut ni ngin pan ka jingarap na bukin yarap ni ini bangin nang kam penroy pentupet susu ikan kam ke bangi dan ini bangin ni le karena bangin la ban emja na kani na bangin la bangin dei tang bangin emja tang yang asingat penroy ya bro hi ki badan sap ki badan ka sap badan ka sa pok jelang sini kisap ki per ki dan hanya te kan long kalat ka kelenti nam ka jungki mau kin la ban baki la ban pen em man iu ya ka lawe ke ka lawe jungki